Ka Ephphatha Society ka bana dikia wes kadi ka society ka bala long but wat iki brew ke badon ka jingduna hakit khot met. Ia kani ka society la seng but play man haka artrik jong uno pra araja arpo. But la rakhe ya ka jingdap sistem jong kani ka society haka artrik mentau benai. Hapo kani ka sistem kani ka society kalayat keleng ke shnong ke badon ha East Giant Hill District but lam ba ki don hadu shispa prangun ki brew kiba kerpang ke badon ka jingduna hakit khot met. Menteri Kesuka Jilla ubani pek ia kata nak social welfare uba kermenchla haba keren kumu kongsan ha kani gesngi ula aku blai kerpang ia kani ke society ka bla treshitom ban lumi ki brew ki badon ka jingduna hakit khotmet bat kumju lekentu ia kikme kikpa baki di ban ai ka jingkershan lem ban ai yaki ya kelat kalenti ka bakat kum ki sap ki phong baki don namar balada om ai lat ni lenti ya kini ki brew bekerpang kin ampoi shano ru Shosho uba kermenchla ulaong balada ki paiba ki kedau ye ki jing bakla kalong pat hangi bangin pen bek no lada ki yaro kalong kum ke jing ai men sem ye ki he sarkar balada ki ai jing mutlem kan pen yo hangi ye ki jing shempang ban tre ye ka kam ong uba kermenchla da ka bakhot bat weru bandon ke jing ye tre lang hakani ke sngi la yo ru ya ke jing kren na ikong betina lengdo ibadi research scholar jong school ba Martin Luther University ibrang pen kre menta ban pendep ye ke jing puli PhD idei ru ibadon ke jing dono ha ka bor yo I but la pen he pen san ne I Ephphatha Society kawai na ki NGOs ka bapet kerpang ya ki breu ki bekerpang Kiwipat ki bela ajing kren hakani kesngi ki kentup ya Deputy Commissioner ka East Giant Hill District uba SSM le ka District Social Welfare Officer East Giant Hills kong Arpasa Temen Basan I Lengdo President Jongka Kermen Foundations uwa Foreigners Dhar Layadon Rangkat Ru President Jongka Cleariat Bar Association uba Kerlang Kuso Uma Francis Swear but kiwe ki riurang ba hakane gesngi la yo ru ya kajing roi kerpang na usamla waifang miki bare uba na Cleariat ya kane ke program la pelong hayeng Swear Memorial Secondary School Kabadon Hadkia West Tohini por pelaj petba no I yang ni ke kod kajing shai na Ephphatha ko pelaj na ke Ephphatha Society hani lau yo ki petba upure yang ni ke kod mem kam do kelam hinu ni jing to bogani to congratulate yang ni ke Ephphatha Society ke jing start ke yong ki wa pumi yang ni ke kod ngai skemi wa ki petba la yo ki tip wa gani ke Ephphatha Society ki ki kam ki wa bahaw ka dele ko but heju ipor la ngai skemo nalen yung ka Ephphatha Society la welcome ki ya kinu ki suggestion nalen yung phi ba wa phi la man phi ki kloi e ki suggestion congratulations Ephphatha Society doning ten kublechi boni bi train u ya klam waki u maya yaki ye phi ki u em ki ya ka sap nei ba ile wa ka sarkar khang ki kat ni u use ki discriminatory term ye ki disable I ong ki person with special ability la ni la to ki khna la ong children with special needs to ong ki disable man chwa to ong ki disable ki bru ki waduna ka yi ki jingmot u ong hani wa em kam I u burom ka jing burom u sedang kan yung khnang wala dalai ki chusurok la de em ki chaiwan la ki bru le tip ki burom ya ki le da phi ki hayung burom bi ki nei ba I le em he ki lang sa lang yo I em ki bru ki buduna ki walai chu surok ki wa un chu surok wa ki hayung Mawphor ki upat ya ki takini ki bru pat ba ki walai le ki ill treat ki ubasyaw si ukuna ya phi hagani ga district kayong I le da em chispa tali ki case human ar phau tali ki case to ki person with disability ki wacha le ki kam wasi Nada ong phi ki khna le bon bha ki teenage pregnancy ki wa kini ki khna ki wa em jingduna nei bha ki jingmon ching prakhat yong ki man ka wa duna tip ki ta kini ki bru ki wa yi chim kabu ki but iki rape case le we have around 10-20 cases ki wa kini ki bru ki wuduna cha le bor ki ta ki crime rates against the person with the disability ku bahagi ha district kayong I taniti daw ka jingkerpat ya kam ya ka ki society ne bha kani ka society man ka kawi ne ki society ha ka ni ka district kayong I wa ya ka ka phang le yo focus I wa u perchang yu ya ka awareness ki chnong ki thau langba ki I platform ki wa yo phi yo ya ka jing ya da ya ki ni ki
yakini kibru la em ki hewan la ile wa onga ya katani no sedang wahab ibu buram yakini duk na yung kata manda buram yaki wan lang wa gajing yada you give them protection also nei bha manda buram piki love will come protection will come and ki crime rates against person disability will decrease. Society dawai yaka haga arturik December usnem arjar arpau hagawa Minister in charge Yongka Social Welfare Department Sir Kishla dawai ki ringkat wa kejing emlang Yongki hek sorkar ringkat wa ki nongmi khmat ki wa pau hapo ka district is jaintia ringkat wa ki katu kat ni ki perlok ki yong i na kiwi ki district. To kesnam ko dedap cedin to kesnam ko wa i imi haperdi yang kejing kate to haperdi kajing ta ha ka pandemic lene ka klam yang COVID-19 nei di daw em kejing thot chibon ye i ha ka wo pendap i ya ki bon ki kam ya ka wa ka society ang not ko pendap leng ba yang news nam kamte ha kam kini kejing chami wa ki bon ki chnong ki thau mat ki kejing do jing kerdok Cham tom ki hakjing to wa ka kamai ka kaji neiti daw ka society dayo lat ko lingba ka jing ken chau na ki para dkhot ringkat wa kiwi wan ki perlok ki wa dano snyau bha ki wa senyang cha ka society kamte dayo i ulai sam ya ki marbam cha ki katu ka ni teli ki chnong na ka benta kerpang ya ki tu ki longyung kiwa em ye ki kon kiwa duna ha ki dkhot met ka self kate ka kamru ong kate jing mensen na ki be ki pa ki wa hayung hasem bat kam ju le ko ep ki kalat la di pi khang pi kalat poi chinu re ki ki kon bat kam ju le ki ki payu ki yong i te yo man ki wa yi lai khmat u ep de pi ki wa hayung hasem klem de khang pi ye kate kalat ki yong ki bat sa ka wi la karpat ep ki prlok ha chwa chongom kalam jrong dasnya bida ong officer kinu jing em kam hejing to wa piu tip hajing to wa gi gani ga social welfare department function ga sabha one cha office kini to ki officer wo kre di benta yong pi ide yo ye go tolop na ga sarkar ni benta yong pi nei te daw ga duty yong i to save pi ki pai ba ta chwa chong o ni genten hawa yu pi kinu ki kam ki jing bakla yong ga department kham tam ga department yong a nga to wasnyao suk bha usnyao wa pi kam ki bro leni ki paj ba ki wa yo ye ki jingduna yi pi kuno le ye ki tu ki jing bakla ki yong i but hai joy por le la de pi kuno pi do jing bakla he e pi ki jing yero ki officer ki yong i daw poi por wa tlot ki ukre ya ka kam yong ki kuno i jing bakla yero ya ki kam ki wa bha but hai joy por le e jing mut ne benta i kam yoman ki bha hagalwe gi yong i unto do jing kno wo yi wan ra ya ke ka bha ga miat hanre ke jing e jing mut ge yong phi ka wakarpang ka em kam tami i bha kam do ong ki bakla ma chwa yong a waro wi po wi bru em gi jing duna ge yong o unto ne ngadaman minister tiblut ga social welfare department unto ki officer yong social welfare department ki bad tiblut ke yi ga functionaries ki yong ka leni de tiblut ki hinu thau em kamule repi ki pai ba ki wa em lang yo bi ki jing bakla de wo kno bi i except i wa to pi man pi kam ki u pinyuluti de go yoro bi e pi kam sen ye ki officer ki kre chtom lai chu chu chkmat de go e jing mut pi cham yo ki jing cham phang wo kam nu le i le ne hinu em kam le i